Aga jing lakai FIFA World Cup round of 32 hapring ka England, Persia ka DR Congo. Kabadai ka ri ka badang yo rung World Cup tang Arsen. Haba phai syang ka jing lakai ka DR Congo. Kala yo swabat pen khijar nengkong tang ha ka minit ka bahnyau leng bau brian. Ubadai midfielder jong ka DR Congo baru bayelek kai na ka club skeng ha ka La Liga 2. Badai lemagan ka shigol kirang yelek kai jong ka England ki klem la shu ban siu kuliang. Hadu bokot ka kela step wala kila persyang Henry goalkeeper ka DR Congo uklem mailat ya ka bol bandrung syapo ka gol. Badai ha ka kela min kata ha ka minit ka bahnyau peusan ka England ka liok ban tap ya ka gol pen yang khaj adin bunteli bakala persyang ban yok pen khijar. Badai ka ka gol la yok ban tap leng bau kapten jong ka England u Hurricane ubadai player bayelek kai na ka club Bayern Munich. Badha ka minit ka ba pra peunreu ka England ka liok yang ban tap ya ka gol ka ba ar. Badia ka gol la yok yang ban tap leng bau Hurricane. Badhadu bokot ka jingal kai ka England ka baladu jingkerman Shipor kalala ban pelem ka DR Congo da ar kawai. Badleng bagan ka jing job ka England ka liok ban rong syaka raup 16 bad ka ne kendu Persia ka Mexico. Agway par ka jingal kai raup 32 hapring ka Belgium Persia ka Senegal. Bad ka ne ka dairu ka sin ka bringkong bagini ki arteli ki kenhun Kenya kendu ka jingal kai FIFA World Cup. Aba pai syang ka jingal kai ka Senegal ka liok pen khijar nengkong tang ha ka minit ka ba ar peusau leng bau Habib Diarra. Ubadai midfielder jong ka Senegal ubayelek kai na ka club Sunderland. Badai lama ka shigol ka Senegal ka tam ha ka kela step da shigol lanat. Aba pai pat sya ka kela mid ka Senegal ka pendu jingkerman ya ka Belgium adin bakala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar ha ka minit ka ba san peway leng bau Ismaila Sarr. Ubadai forward jong ka Senegal ubayelek kai na ka club Crystal Palace. Henry wala ka Senegal ka tam da ar lanot kirang yelek kai jong ka Belgium kidang ya Tresitom. Badai ha ka minit ka ba prapun ru urang tap gol baken sai jong ka Belgium u Lukaku uliyo ban penpai ya ka shigol na ka banta ka Belgium. Badah shwa ban kod ka jingal kai ka Belgium kala pen sengap jar ya kinom Christian jong ka Senegal ha ka ba kaliyo ban tap ya ka gol pen ya khaj kata ha ka minit ka ba prap ka kundai. Badia ka gol la yo ban tap leng bau Yore Tielemans. Ubadai urang ilek kai na ka club Aston Villa. Badai lama ka gol baru arteli ki kenhun ki ya khaj da mar ar gol hadu bokot ka kendai per minit bat ka additional time. Balaha ban penjalan ya ka jingal kai sakum balai per minit. Haga ka extra time ka jingal kai ka long maria khaj ya ka baru arteli ki kenhun ki klemla bat pen khijar. Badai ha shwa ban kot ka extra time kata ha ka minit ka shispa ar peu plus lai ka Belgium ka liyo ya ka penalti hadin bala penti kana da ka VAR. Badai ka penalti lakan jat do Tielemans. Baru Tielemans uklem pleno ya ka penalti ha ka balu ya ban tap ya ka gol pen job naga benta ke Belgium. Pada adu bukot ke jingal kai ke Belgium ke baladu jingkerman haga bakala shot tap adu Arlanot Henry ha bukot ke jingal kai ke Belgium kalala abad pelim ya ke Senegal dan laila ar baleng bagan ke jingjob ke Belgium kala yo bandrong syakarau 16.